all out effort. Kajingile banyadaya kami Mariang, ka Shispa Arpo Battalion jong katanat Shipai CRPF de Kopgre, kila pelong ya kajing tung dieng kabala ai kerteng ekpet Baharat Makinam, ha Bernie Hill Secondary School Tura. Hagani ke program la yo ya kajing Bynta jong Khynnah Pule ba kajing Don Lang jong Deputy Commissioner ke West Garo Hills u Bivhar Agarwal u bala banjor ya kajing Don Kam jong kajing tung ya kidieng. Hapok kajing elam jong u second in command jong ka Shispa Arpo BNCRPF u balong ru u headmaster u linen ar marak. Kani ka sinjam kala job da kajing tung ya ki sanspa tali ki tanrai dieng. Kani ka drive ketemu ban penrung ha kajing mut jing perkat jong ki samla ya ke kamram banyada bat penne pensa ya kemariang. Ka Christian Boys Secondary School